Ko paralok, mynta nga don ha kane kawei ka jaka kaba nga wan sdang ha kane ka jaka ban shoot ïa kane ka video kaba nga kwah ban pyni ïa phi ïa kane ka um. Kane ka um ka long kaba sniew ka itynnad haduh katta. Kane ka dei ka jaka kaba don hapoh Thondubi. Te na kata ka daw mynta phi da kynmaw hangne ka don kane ka Amrit Company. Ka pyntrei ïa kane ka jaka ka buh syiar. Te kumta ne ka um mynta ka long ka da pla bha. Te mynta ka da kam pyntrei shuh. Te ka la khuid ka long kumne ka da long shuh i mynta kumne. Kane ka dei ka um Dubi, ki ong ka Dubi kane ka dei ka um Dubi. Te kane ka dei ka kynroh jong ka, ïa ka Amrit Company. Te kane ka kynroh, kaba kynroh bha. Kane ka dei ka kynroh jong kane ka company mynta ka la sdang ban trei biang. Te balei nga shoot ïa kane ka video ïa kane ka um ka long ba balei mynshuwa ngi sa sangeh noh namar ba ka don ka jingbym bit bym biang na ka liang jong kane ka company hi. Kumta na ka liang ki seng kiba pher bapher ryngkat bad ki shnong kiba kynthup kiba bam ba dih na kane ka um ki shem ba ka la jakhlia te kumta ki ïa khang noh ïa kane ka company. Kumta ka la sangeh noh ka rukom treikam ka jong ka. Te mynta ka la mut ban trei biang kane ka Amrit Company ha kane ka jaka. Te haba ka la ïoh hi da kiwei ki, da ki company kiba heh ba heh ka la ker bha kumne ki jaka. Te namar kata ka daw te kaei kaban sa jia nangne shakhmat kan long kumno, kan ka lah ne kam lah ban pynkhuid bha ïa kata ka rukom treikam ka jong ka, ban pynkhuid bha ki jaboh jaban kiba don na hapoh jong kane ka farm. Kane ka farm ka don na station dat tu. Ka don sa lyndet shatei kane ka farm. Ka senior sha ker bha. Te namar kata ka daw ba ka ki briew kiba leh bakla ki tang shu bakla kiak nangne na kaba la ker. Ki kynmaw ba kin sa poi sha ïing leit thang. Mano mano kiba tam ti tam jat nangne kin sa poi beit beit sha ïing leit thang. Bun mynshuwa na kane ka jaka kiba la poi teng sha ïing leit thang. Kiba la poi jil mut ban ong. Te namar kata paralok husiar, wat ju leh kumar, wat ju tam ti tam jat ïa ki tiar ki tar kiba la buh hangne, lada phi tam ti tam jat hi phi tang shu bakla sha ïing mei kha khlem artatien. Te namar kata ka daw nga pat nga shu kwah tang ba kane ka company hi kan leh bha bad kan pynkhuid pynpliah ïa ka rukom trei ka jong ka ba kan ym pynjaboh ïa ki um bam um dih. Ai ba kane ka um kan long sah kumne kumba ka long, lada bakla hadien ynda ka la trei kane ka company ngan sa wan shoot biang lada ka jaboh ïa kane ka um. Lada ka jaboh kane ka um lehse lada kin lah ban leh khuid, kin lah ban pynkhuid bha ïa ki jaboh jaban kiba don hapoh jong kane ka farm. Kane ka um kan sa kylla long kum ka wah Umkhrah khlem artatien. Kan sa long thik kum ka wah Umkhrah. Ki tiar kiban sa ri hangne da ki lak lak tylli kin buh syiar hangne te ka shem jingeh bha ban pynkhuid bha ïa ka. Te paralok tang katne ngan sa teng biang ïa ka video jong nga ha kane ka jaka pat ynda ka la treikam kane ka company.